Kisairan kibla bathei hakapor bagi drone jong ki huthi kila ther ya kajaka poi priu hakakatling suny ramon kapadon saphang sate lamingi jong ke Israel ong ki bor sinshar ki drone balapan her na Yemen da kileno huthi kila ther ya kajaka poi kiling suny haramon kapadon saphang sati jong ke Israel hakasngiu play lai thu kisipai Israel bat ke Israel Airports Authority Om Syam la pensawai kisairan lai thu kisipai Israel bat penrap bakate kecengja kadang don ha keceng bisar penia kalong ka bae pakisaren kena maham ki bom ki bawan rong ha Israel kepadon nya kerkom yada ke babun jan panyadai ki namding bat ki drones ki babun ki drones ki balasiat de ki huthi ha Yemen kila syak khanglat syaban her thmai ki Israel kisipai sun jong ke Israel kliathu bakacing toket paningkong kila lap bay katai ka drone lalap handai Om Syam la khenya ka bakalong kum kita kanong sun ka bakila ailat ya ka bakan herling ba ki jakaya da hasun kamdon kono kadak jong kacing pentho thaki korwat penia ki bala don lupa la ong kisipai ha kacing penmana ha kasngiu play da ka ba penrap bala khmelenti ya kacing toket ka ba penia kato kena kiwe pat ki drone mana kasngiu play klasya khanglat lai thu kisipai unong aikten jong ke Israel Airports Authority ulo ong baka jakaling sun ka basyati halor ka katling sun ramon kala khangi kling sun haden kate ka cengja hendrai la pli biang haden kumbak hendai per minute AA ka katling sun ramon kadai ka wei neki khendiat teliki katling sun ha Israel ka basya krining kong ya kinong ba elats ka padon ha ka tedu basyati jong kari ha ka duriau basau ki video bala sam ha ki social media ki pen i ki jingkhang ki bala pra bat ki jingkhang ki bala tap de ki jingtap ha ka jaka poi jong ki dangwan jong ka katling sun umekan David Adam katanat ai jingrap kerke jong ke Israel mulai thu bak la yo ya ka khubor ha ka por ar baje live pesan minute no phaisngi ha ka por baki drones kilawan hiar na ka than jong ka katling sun ramon arngut ki bru kilaman saw mulumala na ka chingsha thombor la ong ka MDA kisipai Yemen balasin syar di ki huthi kila penmi ya ka jing penmana hadin ka chingsha thombor da ka pamaham ki company lingsun baki katling sun hapo ka Palestine belasya kini kimlong ki basngan bat kinyai peteng bansya thombor kaken hun leno kala ong baka drones kala thombor bej ya ka katling sun bat kala penlong ya ka katling sun ban khang ka bala pensange ya ka jingle jingwan jong kiling sun ka Israel bat ki huthi kleton bentah ka jingkan at ka bala nangjor nadu baka kan hun leno bala Kristen da ki Iran kala stang ban thombor ki Israel ha ka ka baki nong yalam jong ka kan hun ki ong baka de ka jinge teli bat ki nong Palestine ya kasa ki huthi kila thmuru ya ki ling haret si bada Gulf of Edens kato kadne na kilinti bakong santam ha ka perthai haka bastang jong penai akos unam ding blasiat ki huthi ularung sapok ki jakaya da sun jong ke Israel badula theri ka katling sun jong ka Ben Gurion ka baron hajan ka Tel Aviv haka bala pensanga ya kiling sun kumalai 4 minute AA aro interceptor misal jong ka Israel Syamala ban pensanga yo te unam ding jong ki huthi haswa bun bthei kalong kasin ka baning kong baki huthi kila yo ban siat yakum kane ka thong kabalaya ta bha hadin baki huthi kila siat u ballistic misal bathmai jong ka cluster warhead ha ka bakor jong bana akos ka Israel kala penlong ye kaching hiar thma ka bala penyap yo menteri rambat do ka kanhon bat kiwi pat ki he officer u he pahara jong ka Israel ula ong ba ka te kaching syak thombor ka bala penlong ha kanong ba jong ka Yemen Hasana kala penyap ye ki babun kinong yalam kanthop yo menteri bari menteri kampahara bat kiwi haba kali hato uhe sipai pat menteri kampu yang jong ka huthi ula syak penyap une uhe sarkar ula ong lada kim syam layap ngendang beteng pantue teki ka Israel kala penlong ro ya kaching hartma prasya iki thong jong sipai huthi bat kijing te jong kiri paj ba ki baka IDF ka ong bala pendon kam de ka kenhon le no